Ke Akashwani Shillong ka khubor ban puli da imi barlin kharshing kimat bakon samjong ka khubor. Bethu Menteri Ketenat Kerep Keriang Uchauhan ya ka jing penduna ya ka GST halor kitiar rep. Pli ulat ka jilla UCH Vijaya Shankar ya ki SOP bat website na kabenta ka jing pentri kam ya ka RTE Act Haraj Bhavan. Krishan ulam hangin dorbar u Thomas e sanga ban ithu ya kaktin garu kadba ka ELS kalapenong ya ka annual conference jongka hatura. But ajiro Menteri Cabinet uba Sambo Shilai ya ki namjob lingba ka kiang mangba Best Students Award arajar arpusan. Ki khubor ki babnya. Habayat hakalinti jongka seva bat shusasan kabamut ka jing shakri ya upadba bat ka jing shakri kababha ka sarkar pedeng hapo ka jing lam jong Menteri ramba do Narendra Modi ka tre shitom ban wan la jing kala bat jing kiu hakari menta ka sngi ha ka benta bakrpan ka seva parf ni wan la shaphi kumli ba ka sarkar Modi ka pin kubor ya ki riulung bat kentiu ya ka jing long jing em jong ki ka India ka long ka wai na kiri ka badan bun bha ki jat bin riulum ha ka prathai ha ka ba ki dan palat shipho klur saupusan lak mut ki riulum ha ka ba ka long phra point riu na ka shispa jong ka jing dan riu ha ka ri tum dan ni sngap ya ka jing kren halor ka tribal empowerment. India is home to one of the most vibrant and diverse tribal populations in the world, with over 10 crore 45 lakhs tribal citizens, which is about 8.6% of the total population of the country. Under the leadership of Prime Minister Narendra Modi, there has been a clear and deliberate shift from tokenism to targeted empowerment of tribal communities. साथियों, आदिवासी कल्याण हमेशा से एनडीए सरकार की प्राथमिकता रहा है। जनजातीय समाज की पढ़ाई, कमाई और दवाई, इस पर हमारी सरकार का बहुत जोर है। Over the last decade, the budget of Ministry of Tribal Affairs has tripled, rising from nearly 4,300 crore rupees in 2013-14 to 13,000 crore rupees in 2024-25. The prominent schemes initiated by the government, the budget for development action for scheduled tribes has been increased more than 5 times since 2013-14. The Pradhan Mantri Janjati Adivasi Nyay Abhiyan PM Janman has become a powerful mission of justice, dignity and upliftment for particularly vulnerable tribal groups. This initiative is transforming lives in 75 such communities across 11 states and 1 union territory, benefiting over 47 lakhs tribal people. An amount of 24,000 crore rupees has been allocated for the scheme. The Dharti Aba Janjatiya Gram Utkarsh Abhiyan comprises of 25 interventions implemented by 17 different ministries. The scheme aims to saturate infrastructural gaps in over 63,000 villages by improving access to health and education facilities and providing livelihood opportunities benefiting nearly 5 crore tribal people. Menteri Ketenat Agriculture and Farmers Welfare u Shivraj Singh Chauhan henne kesngi ula om ba ka jingot ya ka GST halor ki tractor bat ki tiar nongrep kan yarap e shibon ya ki nongrep ha ka jingilang ha New Delhi u Shivraj Singh Chauhan ula om ba ka jing penduna jong ka GST na ka khat ar la ni khat phra na ka shispa shaka sang na ka shispa kan penduna ya ka do jong ki tractor da apulai hajar tingka ki nong khmat na ki tractor but mechanization organization ki le shimta ha ka ne ke jingilang ka State Education Mission Authority of Meghalaya SEMAM kalaple ya ka standard operating procedure SOP bat ka website ka bakrpang ban pentrekam ya ka section khat R EYC jong ka right to education act Arajar Khandai Haraj Bhavan ulat ka jilla UCH Vijaya Shankar ulalong ukon san hagane sngi ka section khat R EYC kaong baki school private non minority ki bangyo jinirap kin hapan bha lani bu kerpang arpusan nakashispa jongki seat nakapor
Hakapor wapenrung skul ningkong nakabenta ki kena ki bawan na ki longyeng ki baduna hakayo kakot hakaba on penlut na sorkar. Ulat pelat ye kakot link kedop SOP bat ye ka website rte.makeeducation.gov.in. Ka Acik Literature Society ALS Tura kala penlong ya ka annual general conference negasngi ha working women's hostel mission compound Tura. Ulang thang ke Yendor Bar Thomas A. Sangma ulalong kongsan but i pro vice chancellor ke Nehu Tura i professor Filmline ke marak ilalong isembut lampang. Hakan ngasni layo wan pelat arteli ki kot kata ka amani gol parang da i Anita CH Mumen but ka Gorani Milam Bak Iway but R da i Lewelin R marak but ka jing ai ya ka saskular sya ulampang kebapan pen itu ya ka ketin garu. Uthon samna ulaban badai ban penne pensa e ka ketin garu but yathu ba kajilla kala turwa ban kenthop ya ka ketin garu bat khasi ha ka krenit ka bapra. Kendai forward ki khna school ki balawan shakmat ha ka SSLC but HSSLC kila syapun kop buram da ka kyang nangba best students award arajar arpusan ha ka program ka balapinlong da ka EBVP Giant Hills unit ha district library auditorium Juwai. Umentri kabinet uba asan bor shulai ubalong ukongsan ulapun kop buram yakini ki khna lembat upro vice chancellor Nehu Shillong u professor Sumar bin Umdor ubalalong usembut kongsan bat kiwi de kilong he uba shulai ula ai jingiro ya ka ABVP bat ula ai ru shilak tingka nakabanta ki program jongki khna puli long shushu ya ki khna puli ba ka jinglang jing start kam dei ka jing pen kre nakabanta ka jing im shakmat hindai ka long hi maka ka jing im bat ba ki nami kai ki dei ki betabe jing shai ha ka im lang salang ka jing pho sni jongki arphau tali ki shnong ha ka than tringa banyo ya ka jaka sumar ka bha kala urlong ha ka bala yo ban pli ya ka health sub center ka bathmai ha tengari bhoi district da menteri katna CNRD but MLA jilang uba sostane sotun lashna ya ka ni ka sub center ka jinglut ka basam pusam laktingka bat kan a ya ka jing shakri ha kishnang khaput Meghalaya Assam khamtam ya kikme bat ki khna Hagani ke program le don lang u deputy commissioner u Abhilash Baranwal Dr. AGC ni kinong lam shnong bat kinong shong shnong u ba sotun ula kuntu ye kinong tre bantre shitom khanang baga sub center kan ai ya ga jing shakri ka papura kinong tre ka GHADC kila kunpat ya ka order jong ka council halor ka jing siu tulop ye ki kabala kular bang siu ka tulop magabenta shipho banai hakilai benta lani lai installment bat ban ai tulop kabatikna nado ka shitarik unay wing. Hakajini lang malayalam da u president ka MGEA u Bulletin M. Sanma ni kasni kinantre ka GHADC da ka way kasur kila kentat iya ka ni jingterwa baddawa badeban siu bet shisin iya ka tulop jongki kaba onpat ay shaki la sapusaw banay. Kinantre kila sedang yaki halor kani nado ka hinantre unay tung. Ka MGEA kalakut jingmut pangbateng ya ka jingiki jongki hado badadap siulut ya ka tulop jongki palat lai spa ngut ki samla na khandai tali ki district kila shimenta hak Meghalaya state level wushu championship kabala sedang minta kasni bat kabankut lashai ha indoor sports hall polo Shillong ukongsan uba saber lang warba MDC na maukanlo ula ai jingero ya ka jingklang bat ka jing shidhem jongki nongilakai Karbau Presiden Jong ka Meghalaya Wushu Association uba di rani ula banjur bakani ka lumpong yilekai kalong kabadam kam namar banpin tibit shushu ya ki samla nakabenta ka National Games bat nakabenta ki lumpong yilekai ki banlong shabar kari rukumju ka jilla Meghalaya ka kwa ban kantil ya ka martial arts bat kiwe ki jait sport Kato ka khubor kelakut kulawan cipi na ka Akashwani Shillong sa shibang por nini sobat bat kiwe ki program ki badang bod kani gede ka Akashwani Shillong. This is Akashwani Shillong.